Khublei ïa phi baroh, mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kumno ban shet ïa u chicken samosa. Te wat nym klet ban peit ïa kane ka video haduh kaba kut khnang ba phin ïoh ïa ka jingmyntoi, khnang ba phin ïohi kumno ba nga sdang, kumno ban khreh ïa une u chicken samosa. Te ngan ïathuh ïa phi katno nga kmen, nga kmen shibun ban ïakynduh biang bad phi mynta ka sngi. Te khublei shibun, lada phi dei iba dang thymmai ha kane ka channel ka jong nga ruh, sngewbha ban like, ban share, ban subscribe ïa kane ka channel ka jong nga kum ka dak ba phi kyrshan ïa nga. Te khublei shibun, ale mynta ngin ïa sdang noh. Te nyngkong hi phi ïohi nga la dem um shuwa ïa une u Nutrela mo. Shane sha ngi te u bun kyrteng bha une u jait jingbam mo, ngi shait ïa khot u doh thok, ngi shait ïa khot u doh jler ruh. Te une tip kyrteng kumno jingshisha, ngam tip mo kyrteng trai jong une, tang shane te ngin ïa ong ba u Nutrela, ngi ïa ong uta u doh thok, doh jler. Te kumba ju long hi mynta phi ïohi nga la pynkhuid ïa kine ki jhur, te nangta ngan sait bad ter ter shakhmat, te ngin ïa peit haduh kaba kut. Ngan hikai phi step by step mo. Te hangne phi la ïohi nga la pynkhreh ïa ki jingdonkam hangne. Donkam ïa ki jhur, donkam u karot, une u bean, bad une u capsicum, donkam ïa u piat, ka doh, donkam shibun ki item ngi donkam. Te phi lah ban peit ha ka description, ngan sa thoh ki jingdonkam hangne baroh mo. Te sngewbha ïa comment, sngewbha ban ïa ai jingmut lem, te wat nym ïa sngew ei ei re lada kam beit bha ka rukom batai ka jong nga mo. Te hangne phi ïohi nga la sait bad nga la dep sait ïa kine ki jhur. Te hadien ba nga la dep sait te ngan ot ïa kine ki jhur. Hadien ta ngan grind pat sa ïa une u Nutrela mo, une u doh thok doh jler. Te ngan ot shuwa ïa une u Nutrela mynta. Hadien ba ngan dep ot te ngan pyni pat ïa phi ter ter shakhmat mo. Te mynta phi ïohi nga dang ot shuwa ïa kane ka doh, te nga dep ot ïa kane ka doh, te ngin sa peit biang shakhmat kumno. Te wat nym ïa skip re mo. Lada phi skip te phin sa duh ïa kine ki step ba nga pyni ïa phi. Te hangne phi ïohi nga la ot shuwa ïa une u karot bad kiwei kiwei ki jingdonkam. Te haba phi ot ïa kine ki jhur, haba phi ot ïa kine ki jhur phi dei ban ot barit barit khnang ba kan bang kein mo. Khnang ba kan bang. Te da phi ot ba heh, bang ra. Sa long khrew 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 ne la bang. Te phi ot barit barit ka bang bha kein ha une u samosa. Te kata ruh shong ha ka jingkwah jong phi, da phi kwah ban ot ba heh ruh lei lei lah ban ot. Hynrei nga te nga pyndonkam da ki jhur ba dep ot barit barit. Khnang ban suk kein ban sdieh, khnang ba kin ih ruh mo, kin ih kloi ruh kein. Te hangne phi ïohi nga la ot ïa une u piat, hadien ban dep ot ïa u piat te ngan grind shuwa kein ïa une u Nutrela doh thok doh jler mo. Te balei ki ïa khot ïa une u doh thok doh jler. Te mynta phi ïohi nga la dep grind ba long kumne mo. Peit bha. La long kum ka doh hi. Mynta ynda la dep shet lei em. U bang bha kum ka doh syiar hi ne. Shet lang ka doh lei, ym sngewthuh sngewthaw shuh hi. Sngew kumba ka doh hi. Hangne phi ïohi u rynsun ruh nga la dep grind mo. Te mynta ngan sdieh noh ïa kine, ïa kane ka doh, ngan sdieh ïa kine ki jhur. Te hangne phi ïohi nga pyndonkam ka umphniang. Kane ka umphniang phi ïohi hangne nga la ai, ngan sdieh ban pynkhluit shuwa ïa kane ka umphniang, hadien ta sa thep ïa u piat. Te dep thep ïa u piat phi lah ban king ba phi haduh ba un da saw mo u piat. Ynda hadien ba la saw u piat te phi lah ban ai sa u rynsun kein mo. Te mynta phi ïohi nga dang king ïa une u piat mo, te mynta lah ban ai u rynsun bad u sying, kine nga dep tylliat mo, ai ar shamoit. Ar shamoit la biang, te hadien ta sa king bha haduh ban da saw une u rynsun bad u sying. Ryngkat u piat te lah ban ai sa u shynrai bad kane ka doh. Te sa king bha milai hangne. Hadien nangta phi lah ban shet shuwa ïa kane ka doh kumba 5 minit ei ei mo. Te hadien ba la dap 5 minit te ngin king bha, king biang ïa kane ka doh, te hadien ta ngan ai noh sa une u ba nga la dep tylliat mo, utu une u Nutrela doh thok doh jler. Te hadien nangta ai sa ki jhur, ai ryngkat, ai sa ki jhur, hadien nangta sa king biang, te ai sa kitu ki jingber, sa kine ki jingber, kein mo. Te hangne ki jhur nga la dep thep lang ne, dep king mo. Mynta ai sa ka mluh, ai sa Ajinomoto khyndiat, bad kane ka soya sauce khyndiat, bad kane vinegar khyndiat, mynta ai sa une u chilli powder khyndiat bad kane ka arrowmut khyndiat mo. Phi ïohi hangto nga ai khyndiat khyndiat mo, te lada phi don, lada phi shet bun phi lah ban ai kham bun, ban bun than ruh ym long re mo. Te hangne phi hap ban shet biang ïa une kumba, ïa kine ki jhur kumba 15 minit, te hadien 15 minit plie biang ine ka jingthymmok, nangta mad mluh da kymbang ai biang khyndiat, nangta ai sa une u black pepper mo, sohmrit. Te mynta la ih, la ready ban shna noh, ban khleh noh ïa u maida ka. Te hangne phi ïohi nga la dep mo, te nga la pyllait ïa une ha ka dabor. Te kumno phi ïohi, i bang bam ne kumno? Te lada phi i bang ruh sngewbha ïa comment, lada ym i bang ruh ïa comment beit. Te hangne phi ïohi nga la pynkhreh ïa u maida pat mo. Nga la ai ka mluh, nga la ai bad u baking soda khyndiat. Nangta donkam sa ka um khluit bad ka dalda kaba khluit. Te hadien nangta ngin sa khleh noh. Te hangne phi ïohi nga la ai ka um kaba khluit bha mo. Te ka um phi lah ban ai khyndiat khyndiat namar ba kan lait na ka jingjem palat. Te nangta ai sa une u dalda ba la khluit bha mo. Hadien nangta te ngin ïa ready noh kein ban khleh mo. Te phi lah ban ïa bud kine ki step ba nga pyni ïa phi, khnang ba phim suk. Te lada phi sngew jynjar ban khleh kumba nga pyni hangne, phi lah ban khleh ha ka dabor ruh mo. Te hangne phi ïohi nga la khleh mo. Te phi lah ban ai biang ka um khyndiat. Dei ban adjust khyndiat khyndiat ka um khnang ban lait na kata ka jingjem palat. Ynda la jem em, jynjar phi ban shna ban tylliat ei tu ruh, bit jnah phi. Te ka daw phi hap ban ai um khyndiat khyndiat katba phim pat nang ban adjust ka um mo. Nga ruh ngam pat nang bha ban adjust ka um, te ka daw nga ai khyndiat khyndiat ban lait na ka jingjem palat mo. Te mynta phi nga la jan dep. Te une ba nga khleh te u biang bha mo, ka um ruh kat ban biang hi, ka dalda ruh kat ban biang hi. Te hangne phi nga la ot ïa une barit barit, ngan shna pyllun pyllun, ngan shna barit barit ïa une khnang ba yn suk ban tylliat. Te bun kiba tylliat kumto ba heh ba heh ruh ki sa ot pat mo. Hynrei hangne nga pyni ïa phi ba suk bha ban leh. Pat une ba phi i ba nga shna pyllun pyllun une, un long ar tylli une, un sa, hadien ba la shna samosa un sa long ar tylli. Une uwei ar tylli. Te phin ïohi shakhmat kumno. Te hangne phi ïohi nga la tylliat. Te hadien ba tylliat te ngan pyni ïa phi kein ka rukom shna mo. Design. Design lei te kaba simple bha, ba suk bha ban bud. Te phi pyrshang ha ïing phi lah beit, une um dei ba jynjar. Suk bha une. Te sngewbha ïa pyrshang mo. Te sngewbha ïa comment, ym klet ban ïa comment mo. Hangne phi i kumno, hangne phi i kumne. Nga shna shuwa kum u khoh. Nangta sa thep ïa une u jingbam mo. Hangne phi i nga la thep shuwa da une u phan mo, une u phan bad u chana mator. Te hadien pat ngan sa pyni ïa phi ba nga shna ïa utu u chicken samosa mo, une te u dei u phan bad u chana nga la shet, nga la sdieh lang ne. Te une nga pyni ïa phi tang ka nuksa ka rukom ba nga shna, ka rukom ba ngan ai design kein mo. Te ha utu u chicken samosa ruh kumjuh hi ban shna, ka ïapher tang ki jhur napoh, hynrei u maida phi lah ban khleh kumne hi. Te hangne phi i nga la shim kumto. Bad nga la khlieh kumto. Phi i hangne em, phi lah ban bud kumne. Ka suk bha, ym dei ba jynjar mo, phi lah ban leh ha ïing ruh. Phi lah ban leh ha ïing. Te hangne phi i la best mynta, u la long samosa. Te hadien ba la dep shna te ngan ïa sdieh noh kein ïa une u samosa mo. Te hangne phi i nga la, ngan ïa use une uwei, ngan shna une uwei. Peit bha. Kumto phi i hangne pdeng. Kumto hi mei shim kumto sa buh hangto. Kumto. Nangta sa shim kumto, nangta lah ban khlieh kumne ba nga pyni ïa phi. Te phi lah ban ïa bud ïa kine ki step mo ba nga pyni. Ba suk bad ba simple bha, ym dei ba jynjar. Te mynta phi i u la long em, ne u la long samosa. Te Ngam pyni re phi baroh kine mo, kan shu slem kai ka por. Te hangne phi ïohi nga la dep em mynta ban sdieh noh ïa une u samosa. Te phi dei ban, shuwa phin sdieh ïa u samosa phi dei ban pynsyaid shuwa ka umphniang mo. Phi dei ban pynsyaid shuwa ka umphniang, mulu mula ym dei ba kan khluit than kein. Kan shu syaid mulu mula mo. Te hadien ba phi la sdieh ïa une u samosa, te phi dei ban, ayu, phi dei ban pynheh ka ding. Phi dei pynheh bha ka ding, phi dei pynkhlaiñ ïa ka ding. Hadien ba phi la dep thep kein mo. Hadien ba phi la dep thep ïa une u samosa, ngi pop kharai phi lah ban pynkhlaiñ ïa ka ding kein mo. Te hangne phi la ïohi u tyrtah suki suki ïa. Tyrtah suki suki. Te phi lah ban sdieh une kumba un i beit, kumba 20 ne 25 minit shim por beit une ban i. Namar u ba u la bun palat phi. Une ba nga pyni phi ban nga sdieh bun ta ka daw u slem ban i. Te da dei ba phi sdieh tang khyndiat te kham kloi hi. Te ka ding ruh phi dei ban pynkhlaiñ bha, da phi la dep ban, ayu, hadien phi la dep thep ïa une u samosa hapoh kharai phi dei ban pynkhlaiñ bha ïa ka ding. Khnang ba un best bha kein, phi i hangne u la i em mynta. Phi dei pynkhlaiñ ïa ka ding khnang ba un leit na katu ka jingdam bit ka umphniang kein mo. Te phi pynjem ka ding em, un sa, ayu, un sa bit ka umphniang ha une u samosa, um bang re. Te da pynkhlaiñ ka ding te kumne phi u rkhiang bha une em. Peit bha, phi u rkhiang bha. Ta ka daw phi dei ban pynkhlaiñ bha ïa ka ding. Nyngkong shuwa phin thep ïa u samosa te phi donkam ban pynsyaid mulu mula, ym donkam ban pynkhluit. Hynrei hadien ba phi la dep ban thep, hangta kein ba phin pynkhlaiñ ïa ka ding mo. Te hangne phi ïohi nga la shna sa ïa u chicken samosa mo. Une te u chicken samosa. Phi kine ki jhur ba nga la dep shet mynne, ki ba nga la pyni phi ïa tu shadien, te mynta ngan shna sa une kein mo. Te hangne phi ïohi nga la thep kumto hi ba nga pyni phi uto ba nga shet da u phan. Une ruh kumjuh hi ki design. Te da phi bun jait ki design phi lah ban shna mo. Ym dei na ki design mo un bang, hynrei bang na ki jing ha ki rukom khleh, ha rukom shet ïa kine ki jhur, kine ki doh. Kata kein ka jingbang. Hynrei na ka design phi lah ban ai design kano kano phi kwah ruh, ka biang beit. Te khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha ka next video mo. Te nga kwah ban ai khublei phi baroh ki nongkyrshan jong nga mo, nongkyrshan ba ïeit jong nga. Te sngewbha ïa share, ïa like ïa kane ka channel jong nga, ïa kane ka video, khnang ba ngan nang lah shuh kein ban kyntiew ïa kane ka channel ka jong nga mo. Khnang ba ngan nang lah ban pynmih shibun ki jingshet kein. Te sngewbha ïa comment, sngewbha ïa comment phi kwah ba ngan pyni aïu pat ha ka next video mo. Te khlem pep, lada nga lah, lada phi comment kaba nga lah ban pyni, ngan sa pyni beit ïa phi. Hynrei ïa kaba ngam lah te nga pan map na phi mo. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha ka next video. Don bok ba phin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Tang kumne hi mynta ka sngi, khublei shibun. Khublei shihajar nguh, khublei Trai ryngkat bad phi.